Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Sakit Kami, Baki Kubor, Baman Kasmi. Kanong yalam katma orang lijuki ka kong Jylla Ryngad. Kalakan tak jori ke sorkar Jylla jong ketenat social welfare, kabelajit biang ke company Continental Milk Coast Private Limited, bansa marbam jing temet, wad hadin bakalale jikam baman. Ka kong Jylla kalong bah kajaka bansa megi jingbam temet jong ki company, ka sorkar kade bansam dagi jingbam bayohi, nakani kajaka, kibatei kum upan karo, ka Shriew, ka Pylleng, bat kani kan ai kamru ikibriu jungi. Kalau penderam juri ke jing shalan tu yuk kau sa Asam, kabla pau perthai hadin, bala yuk kurup ki pulit ke buko police station Asam Dangshan. Menanan kesni, Menteri Rangba ke Jylla, Konrad Sangma, hakawai ka press conference, upersang ban batai syapang kata ke jing yuk kurup kita ki silak pela ke ukau sa Asam, bat persang ru ban ong ba omdani shalendet, bat ba barok ki biang lut, kani ke program ICDS ru kaya bet kaya renti i ong ru hana ba ki seng kum ke jongi ne ki KSU ni le ban kham wat benya shwa bangin kren bat hana ba ka ile ran ba ni kren kham wat benya hendreng akwa ban ong ba ni le mas ngongu ba ka seng kum ka KSU kalet wat benya da ka balet FCI de kendu director bat bodin ya kum kani ke AKA ka ba de ka khya ka shon jong pai ba but mangi nakatur nak CSWO kamtam halor kini ki skim bam Daka deka PDS neka ICDS na dum chuan chuar ngi ai bod de na mangi tip karika kamram jungi ban le ekata but mdan ke AKA bangi de man smole ran na ba ni krani ka jing shisha andre ke AKA ka ba ile ran ka ba ikhan ran kalong ba unong yalam jo ka Jylla jungi upersang bandarab jot bantap et miau tang ban pen kiu stong ban yada ya kata ka company ka bakerteng ka Continental Milk Coast. But smusi ban ong ba hakan ka jing persang kat balak ban yada ya kini ka company ki say kini ki notification ki barim ki puliru tuk tak nang nerang tai klam das mut ha but ki ong ngi hana bangim le ka research bangim dawat banya ningkong ngan ong pi ka jing huat banya ka jongi kalong bapet ka jing shisha hamadan ni kerani ki breu ni lepet ki jaka ba ai kita ki bam ni check ka bam kani ningkong ka de ka babata yangi hato ka ya ibenya ka baar ku mangala ju ong menchwa ni tingim not ban ang ka sentur klam na pule benya ki but ya kani ka jing pen pau jungi sarkar bakadon ka jing ko hakani ka scheme ICDS kadai hadin bangila pule yakini ki order ki bami na kayeng shari behetam ina pule ya ka report jong ka National Human Rights Commission ina pule ya ki CAG report ina pule ya ka Niti Ayog report ina pule ya ki report jong ka sarkar government of Meghalaya hi kum ka social audit report bakile hau arhajar khan nyo ina apet ru ya ki National Family Health Survey but kum ta ter ni sungthu ba kar kompanya hi ka ni scheme hangni ha Meghalaya kalong bakila pen khen ya ki kendon ngakwa ban ong ba chief minister ka tu kusni upersyang ban puli na ka tu ka notification jo ka Ministry of Women and Child Development ka ba 8000 khat saw handai komik bakiti ki babu ki babatay ki kham batay bakadon ka ni ka order na ka yeng shari ka hetam ka Supreme Court ka ba hajar khat khandai bar hangni la batay sha baki badai ban le baki ki bamde ban le ka ba panya ya kan ka scheme ICDS timenta to ya kata ka jing kamru bakani ka unu phaum de UNFSA khaw nakwa ban batay sha shu menteri rangba ba kani ka supplementary nutrition program jong ka ICDS ba panya dak social welfare department kade ka ek bami nakadaw bakadon kani ka an ka bakerteng ka National Food Security Act 8000 khat lai parhapok section 456 ki batay sha bakade ban don kata ka ICDS program kani ka NFSA 8000 khat lai ru kami nakadaw bakadon ko ka right to food case ha ka Supreme Court bat ngakwa ban ya thu menteri rangba ba om tang bangi puli benya bangi wat benya namadan hendrei ngila don bentaru bat kani ka right to food movement bat ka campaign tingi semua thu syai ba kumno kini ki scheme ki deben penyat ba hakanu rukom ba bonsen ki brek persang ban pendon kam pamani kini ki scheme ban sna pisah te
Mentah ngakuak ban batai balai bangi ong ba kata ka Continental Milk Coast Limited kadai kata ka tainted company ne ka blacklisted company. Ne kata ka company ka bala thok la them bala lutengi. Namar ba kadai ka kerteng juga ne ka company kala apa ki CAG report haki report jongki Commissioners on the Right to Food ki ba Aisha ka Supreme Court. But kadai ka company ka ba ship house ne menshwaru kala pen ken kendon but mentaru kadang ye le kumju. But kalau ka ik ba ile ranyu Chief Minister ba un persang bandarap jot nabar budsin hendrai should persang bet ban ong bakini ki diki eki ba mi na ka sarkar ka ba menshwa ba nantangi persang man pen bet hendrai hagani ka kanti kata ka ki million ba ban ong legacy issues hendrai hagani ka kanti pede persang bandarap jot ya kani ka juk ka company ka ba ship house na menshwaru la pau plan ba ke don ki jingle bean ti kumangan ban biang mo nadu Arhajar saw, arhajar kendai, arhajar kat kidon ki order ki bami na ka Supreme Court. But kani ka company ka pen handle plan yakini ki order ringkat lang bat ka state government ka jongi. Hakani ka andu ka ba arhajar kat lai. U Chief Minister u ong hana ba Daka ba puli tu ka notification na ka ministry ka ba arhajar kat saw hana ba it is advisable that government should get nutritious food prepared, manufactured by competent groups and entities, irrespective if they are SSGs, women's groups, etc. Naman bangi ni ong, ni penpau, hakatuk singi, balay man pandan kam na kanika company, balay man pandan kam na kisangantay, na ki SSGs, ki badan haki shnong, haki dong, try lang, bat kay ki bor shnong, ki local group. Ya kataw ay jubab hana ba, ni habban pendon kam di competent group. Kenmau ya kene baka Continental Milk Coast kam dei kata ka competent group. Namar ba nadu tu snamru ni ayo bakini ki bam baki ai. Ki chukam bala thap shu ki eki bapen bha ki ba kham te. Handrai nan pen EP mah nadu tu ka poru kani ka report ka bami na ka National Institute of Nutrition na Hyderabad. Kapan pau ba hakitu kijing bam ba ka supply kani ka Continental Milk Coast vitamin E ru mla below detectable limit myo iu tau vitamin E. Ya kita ki calorie ki bade bandon ru kaduna jing 100% ni ka ek bade bandon. Protein ru kumjo ki calcium ru not detectable. Ti hato ka deki sak ka company ka bala ban ai ka bam ka babian. Ne ginang khamla bangi ong ya kisang kantay ki SSG hakishnong bakin wad bakin shnaka menu kumba ong ka Supreme Court ki kita ki bam sha ki bala bantay ki bam ki bangi la banyo nang nena Jylla jongi hi ki so ka Kait Pylleng ki rembai ka Shriew Riewhadem ki ki batay ki sha ndrei kani ka company pada ka sula man le bantay ban snai kini but ni osngo gini ki Chief Minister pen mi ki kantin mo kata ka micronutrient fortification kata ka ba pentap hanai kita ki eki babha kan ka jingbam khle anto bat u ba khaw kini kita ban penbha ban wan lam ka energy dense mat ba de ban don de ki kinja sini ki umpnyang ki ka gur ka bala ban ai ka energy dense jingbam pendon kam ya ka kantin ready to eat mata ubashu say na paket ubashu khle ubashu bam la neto ready to cook but uong si ong bahana datang kanika company ka bala ban ai kum kini jing bam ningkong ngan ong ai pi kam dei ban ka an kila ong bangi don kami kita ka jing bam kita ki micronutrient fortified foods na mahapor ba say kanika hapor ba kidang ya tai halor kanika NFSA Act ho 2000 khatlai ha parliament kida weng no ya kata ka kantin ru man ong bangim don kam nutritious food mataki bam ki batay kim don kam bakin long kita ki fortified foods na kita ki bla snacker pang haki karkhana mo te kani kalong kumba u menteri rangba jungi upersang ban yalang bakla ya ki pai ba ka ba ong bangi don kam fortified foods ni don kam nutritious food ka don ka jinga per ka jing bam ka batay pa kini jing bam ki bla shushna ki bla shpundungi kita ki eki ba habangi yo i pede ban tes sisa undandu kita ki eki batay hangta baki kam te mentang itip ba hakar kom supply deh
ki ai ki kheer ki halwa but ngitip ba ki khlung jungi la sikim bang kim ba mi tu ki te menta tangda ba ong ba hakani ka kota uni usnam ru hana kani ka company kala ada snai ni ki kala ada song kala ada pa shaki center ki ba per te kala abiang kade company ka ba biang company ka ba biang namar ba kumang ong epi ka report kumang chua ka pen iba mdon ka tu ka hakitu ki jingbam ki ba khap khle sakawai ki khlung kimbang ti kalong kumno ki shupa ikini ki paket kini ki center ki shulang hang to ki shuput hang to habakut habli a shu usnyang ban ngitip plan bala abon ki sengken thai la abon ki shnong ki ba complain shakini ki CDPO shaka sarkar ban ong ba kini ki jingbam idon jingmut ka shulong ba shu le no ai ka pisa ka tingka ka jongi mo ba wan lam kini number ba kimbam satya kilong ndre ha mentau tap chief minister kran halor ni penthame halor kini but ngidi pen kan mau pa kani ka supreme court judgment ba ar hajar khat khandai kada batai sai te bangi dei pen persang bamnung pendon kam tang da away contractor na supplier na manufacturer but ngidi ban encourage na ngidi ban penslur ya kini ki sengken thai ki SSG bakin shim ya kani ka program kumba dei kala jong but man perkhat hato ki kita ki jingbam ki pingla la ban a shisha ki khlung ba ki tu ki keme ki ba pun ki ba kha khnang ban tei shisha ya kata ka met ka jong ki mo ti lada phi pe ya kani ka balai bakini ki company ki wan kumni baki kwa ban kuruk ya kani ka scheme kadai ba pila ban madur 1,000 crore manusnem ka sarkar India ka perlut halor kani ka scheme ti mudur ki company ba he ki kwa nama kalong kumba manusnem la yo ba ya kani lada ki yo ban rum kli ha kani ka program ti kumju ha ka stit jongiru ka sarkar ka perlut jing 100 crore lai ho new lak hajar tingka ban thiet ikita ki bam ban aishik ni center na ban taki khlung ki jongi na perkhat mapi 100 crore ladangi decentralize kani ka program la ne dangim ong mangi hak ban ya tang lemba ni continental milk coast ne kanu no company hendengi trailing ba ki sengken thai ki SSG ki brio ki ban pen poi kini ki bam ni pet ki brio ki ba risyar ki ba supply Pylleng ki ba supply Kait ki ba supply soknem tra ki ba supply jhur ki nongrap ki jongi ladangi walam yaki man hakani ka program non lam sai kita ki jingbam ki batei ban sam shini ki center katnu ka ne ka 100 crore la sapryang hapadeng ki pat ba ki jongi bat ka mut kumno ka ba mut bangi ai lat ya ki sengken thai ya ki seng samla bakin tei ki enterprise jongi mentalile kani ka pandemic ni ti plan babon bha kini ki khna samla jongi ki bala yo training halor ka food technology mo ban pet ki kita ki bam ki batei kumno ban package ki kumno ban penmi ki lawan pha baleng imla man training ba kita ibrio balei bangi penle khun khadu ya kata ka continental milk coast kadoni excellent kadai baki yo kurup ya kani ki crore but let's say kia sam para maki kani ki crore kadai kata amdan ni issue palat na kata ti mentangi haban ban ka sarkar bakani ka program ICDS la thau kerpang khnang ba omnum don ka jingyap pathar ki khlung ba ki kme ki bakha ki bapun ba ni tip plan ba hakani ka Jylla jongi kani ka jingyap jong ki kme ki bapun ki bakha ba ki khlung ka karhai ru kata tang ha uniu snam balada 2020 ru ni shem ba jing news pa tam mo praspa prapu nyongut ki long kme ki du la ka jing im nakadaw bapun bakha but ndu pho wengut ki khlung ki ya kani ka program ji syakal ade ban yarap ban ong ban pet pakan don ka bha ka miat ha ka liang ka ko khya jong ki handrei namar ba kimle hok kim trei hok kim pet bakan don syakata ka bam ka batei baki khlung ki bam ya ka bam ka ki bang te kam pon se kani ka program
But kidon ki Jylla ki bala persang ban decentralized. Bamnu pendon kam dikini ki kontraktor supplier tangki WR. Kum ka Jylla Kerala, ka Odisha, ka Chhattisgarh. Ki pau plan baki trailing ba kini ki local group bakani ka program ka yat bet ka yat renti. But ka result ka long bakam dan kata ka jing nong kum no ka koi ka kya juki klung ki kemi ka biang kelas nang kiu kamdan kata ka jing stunting baki ong ka jing lingkot na ki weki jing pang mo kum hang ni Jylla jong ile ka rekit suka kerhai ba. Ti ni kwa ban ong yu Chief Minister ba om dan kam ban tray lingba kani ka Continental Milk Coast. Lain ne ban replace ka Continental Milk Coast dengan no wei ka company ru. Handrai ban shim ya kani ka program ICDS kumbakalong. Kajing thmu jong ka ban kentiu ya kata ka koi ka khia. But ngitip plan badai hitang ki local group bat ki keme ki bala asisha ban tip ki kita ki jingbam ki bangila ban yo nang ni na Jylla jongi na ishnong jongi ki bala ban te ki no ki jingbam ki bangi khlung ban bam bat ru ki dei maki ki bala ban pet bala ban monitor bahato kaya bet nya em kan ka program ti dei tang na ka bale kum ni bakan ya bet bat tat hadong inam le kum ni ngila ban ong bakane ka ICDS program ha ka Jylla Meghalaya hi kadai ka scam kadai ka scheme ka balong dishonest na martang da ka baong bala apoy kini ki jingbam pila tik ha ka tu ka kwat jong pi pila pan pa mo ba ngila ayo ka tatali ta ki RTE packet ndre pim tip pre ka nut nang tu la apoy su snyang ti kam dan jingmon tinga kantu mentai ki para nong song sno baka de ka kamram jongi bangin pet ngor bangin audit yakini ki scheme bangin pentip iwe bat yak sarkar ha baki miat bet ya renti bat nga challenge ka sor bat ni ban le chamadan ban pet hato kamde ka scam kani haba kitu ki jingbam don babam haba kateng ka program ka miat bet bat nga nuat ban ong ba ladang ile chamadan u chief minister un syam ya ka jing shisha bat umnum not ang ban chudarap jot ya kaneka Continental Milk Coast.